ki khubor ka batesi TV ka umdi basnyam bat penjasliang Rupa Premium Meghalaya Nongjngohkai perthai ki buan rong syakane ke Jylla Meghalaya haswa bakin lej syakjaka Nongjngohkai ba paunam ba pher kimla ban lai satya khlam na sakhi shwa ye ke Jingithiang jong ka Pung Umïam habagi habanya lingba ye ke surok GS Road ko penyeso na do jorobat ter syaduk kanang ba Shillong tang supoi tiap ha viewpoint ke badan ha kashnong mo yong rim la sakhi bagi Nongjngohkai perthai juhiar ban shondor ba laki parlok ni ba ki bahi ngasem ba ban penut poru ha ka basion selfie khnang ban pensa ken mau online kalit phai shila ka jong kashnong Kajing shnai ke viewpoint ha kashnong mo yong rim klalong ka jingker khu ka bakrau ye ki nong shnong ki ba pahara banlum ye ka bai pinyeng kali jongi kali tourist ha ka ni ka jaka bat ka ai kamru ki khun samla khamtam ha ka ni ka jok kerdo jam Jumpa jonga ada ki kali kasong kasih pi ban ong bengin batai be katno kasih ni numla ra namar ba kadan kasih deh sisi kirung kata kali ni numla an batai ki jeng bun de ki ban Nabar he ki bawan wan kai senya ki dan ki ba kim dei ba thmu ban wan betang hania ki bun ki ba le chpo sora ki bun chapo lai luom ki bun te ki ino tang ini spot ki siang sipang ki le nya ki ya nya kayo jing mentoi sibun kamde tayang simat yang amaroi daya barok khot ki basong snong kan yang moyoram kan amar ba ki yo trelang sisi te yo bet te ka jing yo lum jungi na ne te barok khot ni abi ka snong ni samet bisa ka snong kom ta he yang jungi ka seng samna te nginang chu yo patchen hi yakni ka viewpoint dari barok skatu ki sistem ki beladap kadang pet hi ka dorbar snong te wala kataru wat ngidang syuk pet dang sibana arbana dunaru ndrei ngila yo lat hi bagin ai jingrap situ kilong yang ki berduna ma te bat ka along ka jing mentoi ru yangi kesang samla bat kumju ru ki kena samla jo komoyong kamtam mi kitu ki berduna kam duna jam nei alat ni ki tinggi lai bentakam lai ki barok khot tinggi ka jing tre ni ru ngila ai bentalut yo baro ye tre tang sisi tu yo ma ye shuffle bet tang kita hi kuris buat